haganeg Ïukharist Bakhuid tungin duai na benda bala dap biang kongwar but Samson Savian but sangut kikun duai na benda bala jin paslain penujing goi cingkia duai na benda Kavin kurba padega Sngi ka jungi duai na benda ka jingja tai bam jukut mensian John Star nongrum but Marcus nongrum duai na benda Del Sina Dakar baniya ka jingoi cingkia duai na benda Amas badi Bakar Simsat ada ka Sngi ka main kasuk kasai Right, nak kena bar ke basah. Tuhan Immanuel, Tuhan sius payu Israel, sius paben ribaringatan, baurang dia Tong Sngi yaw Jisu na benda ka nega por ngidwai na benda ka jingdumu shime jongi ngidwai ro na benda ka Bible Convention ha ka nega sin sa jain bad ka jingar ko ke yim batimai ba ka bor jongu Jisu kanang seizo ha ki ke barro ngidwai ro lamba ka jinga asylum jonga Our Lady of Loreto ba ka jinga asylum jonga Maria Tisti kanang pinyajan yangi bad Jisu ha kerteng uppa badu kon badu mensium Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jisu Christ bad ka jingi jongo blai lem bad ka jinga selak jongo mensium Bakhuid kindon renka bad pi barro Renka bat piru. tongin sangesh por ban ko slai hala ka mensium jongi kadbang idang yusngo ya ka gospel Jisu u kot wearing e ve pe wan shanga pi baro ke bashitam ke bakia jinkit ngangan penja tai tiapi ngi don bon ge daw jonga jing sngo kia men siap ngi don ge jing sonsi namar ki pop jongi namar ge jing tala jongi namar ge jing tenju kabang ye kundu man ka klip ma da ge jing im jongi warla rangi kwa ban im ya ka jing im bariu bale Bakhuid bon sin ka wan telep halo jongi ya ki pop ka we hadin ka wai pat nginang IT how Jisu da ge jing sngo rit men siam yaki jing duna jungi, yaki pop jungi, yaki jing long, kabangim sautan hat ka po jungi. Disube eat map yangi, site good yangi, yarap yangi kam kerpang, hakanega ayam advent, ban kerla kabamut, ban ino yaka jing long janga pop, haka jingim jungi. Nga palam, how play but on board baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle kle daki jingle palad junga daki jingle palad junga daki jingle palad bakrao e junga namar katta ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayai katei soti ya ki angel bat ki rikoid but yapi ko himen ko para benduwai na gabinda junga how try ublay jungi ublay button board baro nisane yangi badandala mabigi pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jukut Amen. Try can rat ko blay isne yangi try can rat ko blay isne Jangi penim yangi
Tongin niya duway. Ni duway nagabinda bara ke jing dumo changi bu ya ke jing dumo shimet duway ru nagabinda ka Bible Convention ha ke negasngi sa jain kadbanan kerku ya ke yimba timai jang retreat center ba ka bor Jisu namban hiar lemba ka jing duway jong bishop at provincial ni duway ru nagabinda bara ke jingaye ka bangi trang ha ke jingim changi lemba ke jingya silem janga Our Lady of Loreto Maria Teisuti janga Loreto Italy to ai ko blei by isune ya ga jingya da jame hapadeng ga jing talo jangi knamba mangi kibarake ya ka sngi kin ma buram ya ka Maria Teisuti janga Loreto janga kumi Bakhuid jango blei ngilla daga jingya rap janga jingya silem janga ban ki joy nagi pop jangi Dau trai jangi Jisu Christ ukun jame uba im bat sensha rengkat bat me haga jingelang kawai jang mensiam Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule nak kitab Yesaya. Baduno ken pinianu jorianga bangan long kumau uong Bakhuid. Hakmet yalaki kmat chajrong batopej. Mano bala tau yakine. Uta ken ubala penrenti syriak yaki paj beneng baro. Bad ubala ai yaki laka kerteng. Da kacing krau kabor chong u. Bad namar ba ulong ubaklan ha kabor. Syamdon uwe naki ubaja. Balai piong ko Jacob. Balai pikran ko Israel. Ya kalenti chonga laburi na utrai. Bade kahok chonga syam lanyew da ublei chonga. Hato pimtip, hato pimjuyok sengau. Utrai ulong ublei bom cukut. Ulong nung tau, ubalabu put ya kapertei. Jutaj jutulot. Ya kajeng simpang chong lak bantau. Ai bor ya kibaswai. Batha uta ubom don bor ai kajeng klan. Wat kisamla kin telot bat kin taj. Bat kisamla cenrang kin luaj. Nrejar ki bakermen ha utrai kin sapen thamai ala kabor. Kin saher syajrong da kitab niang kum kipukni. Kin samare bat kin om taj. Kin yaj sayaj henrei kin om luaj. Kaktin jong utrai. Ngisongo yau blei. Sam si Ba-lai nomor nyau spa kendai pulai. Nyau spa kendai pulai. Wan kerkur wayai ngumen sim jonga terteng utrai terus yang wat ket shumen sim jonga jing ba utrai umap ki pop jong pa jing bang baro Hapa
ban ban pelajim ya laki breu la jong. Sukito ki ban la kre ban ya kendu ya u. Alleluia. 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 Utrai undon renka bat pim. Renka batir. Kajimpulena ka gospel Bakhuid kat komu Matthews. Gaburam hamekutrai. Jisu la ong to wan shanga pi baro ki ba shitom bat ke ba kia jinkit. Bat ngangan penja tai dia pi. To ba ya ka juwar jonga bat hikai nanga na ba ngalong uba jamnot bado bas ngewrit ka donot. Te pinshem ka jingcha tai naga binda ki mensiem jompi. Na ba ka juwar jonga ka long ka basuk bat ka jinkit jonga kalong kabasting. Ka gospel jong utrai Kajingero yameko Chris. ko himen ko pera bait how try Jisu Christ. Minta Sngi ka balang ka bu ya ka optional memoria shepang ka teisoti jonga Maria teisoti jonga Loreto. Kaya ka jing koridor jonga ne ka Sngi ken mau ya ka Maria teisoti. Bad ki ong kat kum ka jimbatai ba kadon ka kaying hana jonga Nazareth hangne kaying ha ka ba ka Maria teisoti kalayo pidiang ya ka jimpen bana jongu angel ngarung alayo ban late paid but duai ha ka ta ka jaka ha Loreto ha Italy but hangda kadon kaying kaba ki ong hana kalong kiying ka Maria teisoti kalasa kade ha ka ta ka por u angel ulawan ban pen bana sha ka Maria teisoti minta kadon bun gi kana kumno kane kiying kalapoi sha Italy ki ong ki angel kilara iya kane kiying na Nazareth sha Loreto bad kilabu hangdo bad kadondru yeke kana kawe kiying gasem kaba riubale kaba kekerteng Anjali kila ra iyaka kiying han na Nazareth haka jad nanda kila ban vanshna biang hangne Loreto bad katkum ka history ru ki ong na Nazareth kala poisha kakari Croatia nangda nakari Croatia kala wan poisha Italy hakanega jaka bad bak ai kerteng Loreto Our Lady of Loreto bad kaneka Sngi burom kala reke manka manusnem hakashipo taring hangdo Loreto badu pa Bakhuid pa Francis ula penbana baha kaju ka Sngi baki reke ya ka Sngi burom Loreto ha Italy ensa perlongru ya ka optional memoria ha ka balang baroka we ya ka nega Sngi burom Our Lady of Loreto but kaya ka jingker pang jong ka ne ka Sngi burom bale ngireke ya ka nega Sngi burom ban kin mau ya ka jingtre jongo bale ha ka jingim jongi namar habang ngireke ya ka nega Sngi burom ngiken mau ya ka rukom ka Maria teisoti kalayopediang ya ka jimpan bana jongo angel but ha ka ingasem ha ka ying kabadon ha Nazareth minta ladang ilait peit ngila banyoi kane ki ying khaba ki ong kade ka ying kaju ki ying badon ha Nazareth but bale ki ngeitru namar ya kane ki ying balasna da ki mau bad ki motar but ki ong kum une Mawkhlam lapshu ha Italy but kum
kane ka mortar ka ba pendon gam kum ban kale ban pendait kum cement bam lab shu haitali but haba ki what ya ka history but ki archaeologist ki shem ba une ujait mau ki shem tang ha Nazareth bad kum juru ya ka mortar kane ka pendikana ba kane ka long ka ying shisha ba don ha Nazareth but mindang you don't come ban duai ba u Jisu ujid ban shong ha ka jingim jangi ba u Jisu wan ha ki inga sem jangi wan ladangi long barit katno ladangi don ka jing trang habangi reke ya kane ka sngi burom ngidiben sautu uble u pen kantang ya ki inga sem jangi uble u koloi ban jid yangi uble u koloi ban kindiu yangi da ka jingi snega jangu kamda me hakene ka addu ayam adduwen kadbangi pen kare kabashi bon yangi ban puson halor kane ka pang ke jimpin bana angel shaka maria tisoti kadba uda kadangsa ha ki ing barit ha Nazareth minda ki ong hanaka don ha Loreto but kane ka pinkan mau ingi vai payve ladangi koloi ban yatrelang badu Jisu u koloi ban kindiu burom yangi kamdam lele hagane ga por kadba bongi tulong jongi buriu ki bahi kai mar kompong ngala karen halor kane ka pang tengila ban yoi don bongi jingre ke sngi burom jonga maria teisoti but ke jingken ma iyaka ha kabalang kam shimla pinduna eye na ka ban rake but burom iyaka maria teisoti but namar kabalang jongi kabut tang ia ka tino belai ki ken koridor ia ka tino belai kumjuru ia ka jingi kai ka bakyar pateng lemba ki apostol bar ka jingi kai ka bakyar pateng na ki apostol ka ha ka por ka ba ki apostol ki dang ki kai ia ka jingi du Jisu bar ka tino belai kim shimla don bible bar ki namar kila hikai pateng da ka shindur jangki Bad what yaki patimen janga balangru ka penskam yakane ka benda. They don't born ki baro habaki bru ki kirli larapi ki kai kumne hangno ka don haka Bible ngideben sautu ka Bible kambat don hakane ka dur ka dar ka bangi don menda haka tijongi kamda me eka jutambati mai kalastang banyo ya ka dur ka dar kum ka kod tang now nagispas nem Ba-lai ter hadu kata ka por ki apostol ki hikai ki bela yusno ya apostol ki hikai kila hikai daga shindur bad ngila tipru ka baptisma bad baru ki jinglenium baru ki sacrament ngidon nadu ka por jangi apostol nadu ka por apostol ki hikai ki bru ki leyo pidiang baptisma telada ngikli shano ka don haga Bible kane baro ngimla banla Nagata ka daw ko himmen ko para ngideben ngit yaki baro kabala hiar pateng lemba ke jingim jongi kristan baningong haka por jongi apostol kumjur yaki sakramen baka kabang ki bad nipuliru haki kam jongi apostol ki apostol kila yalum lang bad ki kristan bad kila kedia upu bad kila pen baptis ki bru kila bu ti halor ki balayo pidiang baptisma kila pen scam ya ke jinge kumda ter ngilaben yo I haka Bible bon ki baro kabalajia kum juru na ke jingi kai jongi patimen kum Tertullian kum Irenaeus kum Augustine Bakhuid kum Basil bakrau baro ki kadau hangi halor kanege jingjia nakata kadau habangi kirli bale mano baki kai kumne mano bala ong yangi ban burom ya kamariyati suti nengi mano bala hikai yangi bangi don sacrament ngimla ban kadau naka Bible namar ka Bible kalato hadin bangi don gabalang hadin baki pait ba kila yalum lang ban duai hadin baki pait ringed kila yalum lang ban kinia ya ke Ïukharist Bakhuid hadin baki pait ringed kila yo pidiang ya ka baptisma but ki sacrament but kane baro kalong shi benda jonga jingim jongi shi benda jonga jinge jongi kabang ingim don kamban kili jingli namar kala hikai pateng daki shindur namar habau Jisu la ong ya ki apostol ro ula shibla ong shong
to ia ka Bible Henry ula ong kilet ia lap ia ka kubor babasa talaga parte ka jingya lap dagi sindur kalong kabakongsan jingitu kana dagi sindur kalong kabakongsan de lamba ke jingya lap dagi sindur de lamba ke jingitu kana kaba kalahiar pateng ka jingit kala roy bad kala scam bad ki buru babul ngod kila yo pediyang ia ka jingit omde na kaba pule ia ka Bible na do bastang ki ngay dia ki apostol, ki ngay dia ki bishop, ki ngay dia ki pate menjangi. Haka ju kadur habangi puson halor kanu ke jingi kai jangga balang kade kumne. Nakataga daw ka jing kakerdan balabu kerpang ya ka Maria teiso tiru kawan hakane ka dur but kalong ka ba scam namar ka balang ka im barabor haka tradition but ka scripture ka jingi kai ka bahyar pateng but kum jure ka Bible gide ban nge scam ya kanek baro arbenta haka jingem jongi banlong gi banget ka ba scam habangi us no nang dai ki buryu ki kirli hangno ka don haka Bible ngimdon ga ban kadaw namar ngilong ka balang kaba pensyong nongrimru halor ke jingi kai kaba hiar pateng na ki apostol bad na kata ka daw ke jingi jongi ka scam bad ka balang ru ka scam bad habangi reke ya kene ka sngi burom ngidon kamban sautu kumno Jisu kodu wer yangi wan shanga pi bangaro ki bashitam ki bakya jingit habangi don jings ngo kulmar habangi don ki jinge kano ka dur Jisu hi lembau mensiam bakodan penshai yangi lemba ka balang unsa penshai yangi halor kano ka jinge kabangi don haga jingem jangi bad naga taga daw ngiyos ngoro naka kitab isa yanungia tulupa haga jing dolor jangi haga jing dona jangi haga jimpang jing shitam jangi habangi tur sha uble ngin sayo ya kabor temai bade uble da umensiam Bakhuid upensha yangi halor kinu ki jinge kabangi don kadbangi reke ya kasngi buram janga Our Lady of Loreto aiba nginang yo ya ke jinge kabaskem halor ka jingwan long do long snam Jisu halor ka jing tre jange jimpenim kaba wan pau hangi lemba ka jingkongu janga Maria tisoti bad baro kine kilong ki ba kongsan haka jingim jangi haka jinge jangi bangin dup laban jan badu Jisu giduwai haka ne Ïukharist Bakhuid bangin long ki bas kem haka jinge bangin long ki bam artatin hano ka daw namar ki briu ki kran kumne kundai shane shatai halor kano ka pang janga jinge Jisu ba id karku kardo yangi pensle yangi penkandang yangi ialam lendi yangi bangin dup pensyong nongrim ya jinge jangi halo jame halor ke jingi kai janga balang halor ke jingi kai ka bahyar pateng lemba ki apostol bangin dup laban yang scam but ngin dup laban pla ya jinge daga jing slur en yaro ya utrai Jisu Christ Nom lai nom amen tangin pla ya jinge ka jangi nganget how play upa badan bor baro unang tao ka beneng bat ka kendo but how Jisu Christ kun ba marvejung utrai jungi ya bela puna men sim Bakhuid ya bela kana ka Maria tisoti ya bela shalabe popon Dios Pilatus la sanar pna ya la ya la tep ya la kya shakibaya hagasni ga Ba-lai kami pad na gibaya la kiu sha beneng usang shakamonu play upa badan bor baro nang dawn wan pat ben bishari kibayim bat kibayam ngangit homen sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid aga jinga sila kirikoid aga jingma Pop, Hagajing Pat Kato, Hagajing Bom Chukut, Amen. Laispa Nyupo. Labor crown, Duk Diang Snow Pa, Jing IT, Bangi Terwan, Wine Bat Pu, Ba-lai Pernai, Ba U Pa Jo Me U
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hon hau blay upa ba don bor ba ro. To try pidang kijing kinyan kiti jong pi nakabanta kijing ro kukuro makerteng jong u kijing mentoyengi mereka balang kui jong u baro kawai. Kat bang ikan mau buram ya ka kami ukun jame ka teizoti jonga loreto ngi karpar ko trai baka jing trawa jong kanega jingkinia kalla daga jing pahu jong ka jinga e jame ban pen boy yangi shaga jing janai kum ga jing trawa bam chikut ame haganega ayam aduven dau Chris utrai jongim Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengka bat piro. token diu yala ki donot Kentiu yaki shau try. tongin aingu ya utrai ublay jongim Ka shong hok bat kate. dashisha kalong ka ba shang hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka ba naingu yeme ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jisu Christ uba ha ka jingwan banding gong jongu ulashim ya ka jinglom brio ba po jongi badula pendap ya ka saindur kaba melamang nadu menshua badula play nagabinda jongi ya ka lendi shaga jimpenim bam chikut kramba ha ka jingwan ba ar jongu ha ka bor bat ka buram kaba kaddu kadwangai la penpao ya ka kam jame ngi ke ba menda ngi ap kme lendi ya ka ta ka sngi ngilaman pidiang ya ka ta ka ba ngi nut ban kermen ka jingpenim balak ular jame Banamar kata rangat bat ki angel bat ki arkengel ki kets iem bat ki hima bat baru ki pait belin bat ki bo jang baneng ngirwai ega jingruai ya ro yeme bat ngi pen bana kalam sange Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you blake it by. Blake but protect it up. Like a buram jome. Why you sana shadron? Why you sana clembrud? Why you sana you blake to know? Yaro you tabawan. Aka kurteng try. Blake but protect it up. Like a buram jome. Rayo sana shadron. Rayo sana clembrud. Rayo sana you blake to know. ko himen ko para ta ka jing riyo bleng i Dubai ba ka jing wan long do long snam jongu Jisu kalong ka ba seizo ha ka jingem jongi i Dubai pa men siem Bakhuid un wan yar halo jongiru pangin yasrim ba du Jisu lemba ka jim pidiang ya u ha ka jingem jongi ba un pen kan la ka jingem jongiru bangin long ke ba yasrim u Chris ha ki ke baro ha ka jingem jongi bangin long ke Bakhuid ha ka jingem dashisha melong Bakhuid ko trai kata may jong ka jing Bakhuid barom namar ka tangi karpadya me to pen Bakhuid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi dak ba pa yaw men sim jame kom ga jer halo jangi bakin karlalong yangi kamet bakasnam jang utrai jangi u Jisu Christ Hagapor baladino yavu badala ka mons ngaba ulapdiang yaga jingsha shitam ulashim ya upu badang ka baingu yame ulakidia yavu padulai halage senran u ong toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga venda jumpi Hagaju keru kamendal alaya bam ulashim yaka kuri padak baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong toshim batu dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut
Ya ka ben pen mi naga binda jampi. Ba naga binda ki babun. Naga binda ka jim map yaki pop. Tole ya kane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jango Krista pen koid yangi. Pen koid yaka men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapangi bashitam baro. Yada yangi nau ba men yaki kalam. Ka jim maya jong ka jinget. Katasin bangi bandune uku bangi nakani kakuri iben braga jingyap jong me kutron tadanu menwan Namarta. Ngi ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upu janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi dai ngwai dem ne mar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bar gas nam ukris ngilong ke bela penyat likawe da umen siem Bakhuid to ken mau go tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte But the penjana kaha jingin, rengat badu leo upa Bakhuid jangi, ubil badu bishop jangi, but bar kilingda but kirinium. Taken maulemro yaki himen ki parashin rang but kinde, kibela yutia daka bakurmen yaga jimmy pan, but ya bar kibela klat no haga jingis ne jamme, topdiang yaki, shaga jing shai ka kama jamme, to isene yangi bar yangi karpadiame, barenkat but kamaria teiso di Bakhuid ka kame jangoble. Ujasa Bakhuid Kurim Janga, ki Apostol Bakhuid, Francis Disease Bakhuid, but Baharu Kirikoid, Kibela Pensubaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin talem haga jingim bam jikut, but bengini ro, but pendon burame me, da ukurn jamme, o Jisu Christ. Davu lembadu badhavu, kanlong hame ublay upa badan bar. Haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Baro kaburam bat ka jingero. Junam la junam. Amen. Ko himen ko paratong indo bahai kumbau Jisu lai kayangi. Pawin kit ega jingkit ki bakia jungi baro. Pangilong shisha ki kun ki ba. Shania tili tilan ya ka bohor pinya jungu Jisu haga jingim jungi iway pa iway. Duhay na binda ka Bible Convention. Hagan nga sa jan, bat ka jingar ku ya ka retreat hall, bat baro ka jing don kam jengka, baka bohor Jisu ng pao hangi baro. Kopa jengim, upa habening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame, kanwan ka ima jame, kalong ka mon jame, hakan daw kumba habening. Tuwayang iminta ka jimbam jengi ka bahala ka sngi, patamap ingi rengkang jengi, kumbangiro ni map yaga beles niyo yangi, padwati alam yangi siya ka jimban shoy, and rate of light in Nakabasinium. Top light ying in Ikerpart, Kotrai Nagijing Sinium Barro. Hagajings Boon Jame, Toy Jings Suk Jing Sign Hagis Ni Jungi, Knamba Dagajing Arab Kajingis Ne Jame, Nilite Barabo Naka Pop, but Ninio Jingada Nagajing Jinjar Barro, Katbangidang up Kamilindi Agajing Kerman Bakhuid, but Gajing one pa Jungunang Penim Jungi, O Jisu Christ. Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam. Kotrai Jisu Christ may wala ong haki apostol jame ka jingsuk nga i happy ka jingsuk janga nga ay happy. What pay the give pop jangi Henry ka jingay janga balang jame bad ha ka jings bon jame to ay hakai ka jingsuk bad ka jingatali kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad basensya junam la junam. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka but pim Rengka bat pi. dap daga jingido Kristo ngini ay markelia. Ko kulang bro jangu play be baki no ki pop ka birthday to syo se ne yangi ko
Hakami ukul lambro janga blai. Hakami bakit naga pop janga perte. Sukito ke bela coach aga jinga vai janga ukul lambro. Rokan rat gamlong wisong hok pemandrung pakaying janga. Reish ong takatin kemensim janga kansekiai. Benda yang atrai daka jing e jing spoon ba jing is nay kam tian shu ne kwa jin de ya jing e jang me la je say Shania tele telania me namarba mela one hoboga donu kamensiam jangi haganega communion Bakhuid but communion mensiam me along ka way but ni ko Jisu prolong yang ir ki kun jame ai ba ka tin kan long do long snam ba shang sa hapo jangi iwe pai we haganega snigat bangi ken ma boram ya ka our lady jungle Loreto ka Maria Taïew jungle Loreto Kerku kardoy ngi ko Jisu bangiro ina banyo pediang yaga bor pengandan jame bangiro ngin pediang yaga jingmaya janga jingka jame hagene ga perte ko Jisu bayin kerku kardoy yagi bapangi bashitam bar ki bashimanda hagene ga mas Bakhuid menang kerta yaki inga sem jangi waladangi longi padu padladangi longi barit padlada magi longi baduna harukam menang kendi buram yagi bar hagene kerlip mat Hallelujah, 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 hallelujah.
Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngiduai ke jing duai jubilee panginang pin krebha naga binda ke jingai ke jingarku par ke jimben jampura naga jimben chitam shipar kopa uba habening to ai ba ke jinge ba mela ai hangi hau kun jamme Jisu Christ hu himen jangi par ba ka tlijding jang ke jingir spoon kan klang ha ke do nu jangi do men siem bakoi kan kersio biang hangi ya ke jingarmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jome to ai ba ka jinga e jome kan bin gala duringi shaki nong lur lingka bam ju shamtai ban bet ke sumbai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai in bin gala dur na shapo ya ga jai ben riu ba ya ga parthe mariang baro kawai ha ka jing kemil indi batikana ya ga benen batimai bar ka parthe batimai aba enda ki bo jungo ba men la wengno kaburam jame kan ting shine junam to ai ba ga jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ke pilgrim janga jingermen ya ga jingang nur ya ga tia jingan show happening ai ba ga ta ga ju ga jinga e kan ben sapriang ya ga jingamen ba jingsuk jangunang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blei jangi bala kerku junam kan long ka buram ba ga jinga ro junam amen ko pa jangim ba happening kan long ka bakui ka tain jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan do ka ba happening hengi mina ka jimam jangi ka bahala ka sni atama pingi ka rangkang jangi kumbangi rungi map ike beles niu yangi padwa delam yangi shaka jimban shoy and right up light pingi na ka bas niu amen kublai ko maria berapa ka jingai utrai dan bat phala ka kuya pan taken day pala ka kuya usok po jong pam Jisu ko maria bakoi ko mi jong play to ai na ka binda jongi ginom pop minta ba ka por ka jingi amen kaburam o pa de kun ban sim bakoi kumba ka lang ka paminin kong kum ju minta para po junam da junam amen to ginia duai enda la pelong yangi kinongyo binda ha ka jing sius pa bam jikut ngi karpat ko trai bamangi ki bakin ma buram Iaka teisoti janga loreto yaka kami jangukun jame ngin ngau krau ha ka jimpura ka jinga e jame bangin yo mahat yaka jinga jingiai roy janga kam jimpenim tau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka batpim blay badan bor baron karkuyapi uppa baru kun baru mensim Bakhuid amen ya lesuk ban bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampim isango yaule number 3 Wan Jisu warong pensel wan pelajang inaslam najing yakin popede kana rejing ngin shem do ti xiao jiang ma ji ba xiao Abraham hokpa padukun hamat sim bakoi walau ba menikong jumentar baraboy junam la junam amen and you right try Jisu Christ